Khun ki Khasi ki tieng bad ki da pyrshah ruh ïa ka saiñ pyrkhat ka skhem rympei tynrai. Hana ba lada ngi ai jait kpa kan sa poi ka jingshong sang haba kylli pat ïa ki mut aïu ka sang, kim lah ban batai, ki shu ong beit ba ïuh kulmar ka shongkha shongman. Kiba kham pyrshah eh ki dei ki kynthei ïoh lok khlad jait bad ki phiang phiang bamsih shynrang da ka kynthei. Hynrei ngim poi pyrkhat ne ïohi ba mynta ngi shong ha ka pap ka sang kaba shyrkhei. Ka jingibeiñ ïa ki khun shynrang, ka jinglaitlan ki khun kynthei, ka jingdie met ki kynthei Khasi, ka jingpynlok, ka jingwanrah ïa ki khun pangka thoh braiñ khlem tip kpa khlem tip mei kha, ka jingpynkam kpa ïa u paid, ka jingbret khun, ki kam bamsap, ki kam thok, kam shukor, kam awria, lute pynïabriew bad tnga jubor, riam pynidok sah hapoh lut, la paw lut u sohpet, ka kpoh, ka lybong, ka lynghong, haduh jan ïohi ïa ka mynraiñ. Wat ha khmat u kpa ne ha ïing mane ruh kim salia bad ka ïaid pynat soh mynraiñ ban pynbrai ïa ki nongpeit baroh. Ka jingpishni, ka jingpihuiñ, ka jingibeiñ ïa kiwei, ka jingkwah rhah ïa ka jong kiwei, ka jingarsap, ka jinglurni, ka jingri thlen, ka ri taro, ka ai beh, ka ai ksuid bad bun kiwei de ki kam pap kam sang kiba ym lah ban ïew lut. Hato kitei kim dei ki kam sang? Ïa u kñi u hynmen ba shah beh ha ka lok, ngi phah leit sah marwei ïa ki tymmen ki kro, ngi leit buh sha nursing home ïa ki khunswet, ngi leit buh sha ïing ri khunswet ne ngi leit aiti sha ki nongwei shi sngi. Hato kam dei ka kam sang? Na ka liang ki thei ïoh khlad jait, ki pyrshah namar ki tieng ba ïoh ki khun jong ki kin duh noh ïa ka hok status Scheduled Tribe. Bad na ka liang ki shynrang pat bun ki pyrshah namar ki sngew lehraiñ ba lada leh kumta kan sa paw pyrthei ka jingdakait kynthei jong ki. Namar balei? Ba ki don 30, 40 ngut ki khun na ki 15, 20 ngut ki lok na kylleng ki shnong kat shaba ki leit ki wan. Kin hap ai jait noh sha ki. Lada ai jait noh sha u kpa, nga tharai wat u shynrang Muslim ruh un hap pyndem ha ki shynrang Khasi. Ha ka jingbun lok bun khun ba phi tip ïa ka sang ka ma ba la ïakyrsum da kane ka dustur rim, lah ban pynkhuid da ka dustur thymmai. Lada ngi pynkylla noh ïa ka jingïadei doh dei snam, lah ban tip kham shai da ka lynti jait kpa bad ïa ka dustur jait kmie. Ha kawei ka jingïalang kur, u Mawphah u Kongphah u la ai jingmut ban tang thymmai noh ïa ki khun da kaba buh ïa ki kyntien dkhar na khmat ka jait jong u kpa, namar ba ka kmie jong ki dei ka dkhar. Ka jingkylli ïa ki ka long, hato mano ban tang jait ïa ki khun? U Mawphah, u Maheh ne u Phadar Pastor? U Mawphah u don ha ka niam Khasi, kumta um pdiang ïa u namar ki khun ki dei ki Khristan. U Mama u dei u Khristan, um lah shuh ban leh niam leh rukom tang jait katkum ka dustur Khasi. Namar ka balang ka khlem ai bor ïa u. U Phadar ne u Pastor u dei na ka niam Khristan ba wanrah da u phareng ba ai jait kpa. Te kumno kein un tang jait ïa ki khun sha ka jait kmie, kaba long pyrshah ïa ka jinghikai jong ka Baibl? To mynta shu buh ki khun jong nga, yn ai noh da ka jait khar Mohñiuh. Te lada don sa 20 ngut ki rangbah Mohñiuh kiba shongkha ïa ki kynthei dkhar, hato ngan ïateh kur bad ki? Ne i Mawbah i ong, em. Lada em te kata hap ai noh da ka jait khar Mohñiuh. Kawei pat khar Mohñiuh, B C bad D bad kiwei kiwei. Bad lada u khun jong nga u shongkurim ïa ka dkhar, te kata hap ai noh khar Mohñiuh lane khar Mohñiuh 2 lane khar Mohñiuh 3 lane khar Mohñiuh A minus 1, khar Mohñiuh AB, B1, B2, etc. Lada jia ba u jait Mohñiuh u shongkurim ïa ka phareng ne Negro, hato ngin tang jait kumno ïa ki khun jong ki? Hato ngin ai noh phareng Mohñiuh? Namar ka kmie ka dei ka phareng Negro Mohñiuh. Namar ba ka kmie ka dei ka Negro, te balei kein haduh mynta ym pat tang jait thymmai ïa u soh phareng, u kseh Bilat bad u pathaw Spain? Balei la khot kyrteng ïa ki kumtei? Namar la wanrah symbai ïa ki na kitei ki jaka. U symbai soh phareng un sei hi da ki soh phareng. Lada phi thung hangno hangno ruh, ym kum ka dustur Khasi kaba hikai da khongpong bad da uno uno u symbai, hynrei un mih beiñ da u phan. Hato dei ka kamsang ban khot phan ïa u kajor. Don ruh kiba ong ba dei ban tang jait thymmai khnang ban lait na ka shongsang. Hato lada ai jait kpa ka long mo kaba sang? Lada kumta, ngi baroh mynta ngi dei ki khun sang, namar u Khasi mynhyndai u ai jait kpa. Ka jingïathuhkhana ka ong ruh ba u Khasi u wan na ki Hynñiewtrep, kata ka mut tang Hynñiewkur. Nga tharai mynta ngi la ïa shong sang lut namar ngi la ïa bun kur. Ka sang kam ju wan lada ngim wad khnang ïa ka. Shu tharai mynta u Bah Heh u ïoh transfer 10 jaka bad u don 10 ngut ki lok, 40 ngut ki khun kynthei shynrang. Ka daw ka jingbun lok jong u dei namar ba ym long trai ïa ki khun, namar katkum ka dustur Khasi ki khun kim dei ki jong u. Kumta um don jingkitkhlieh hynrei shu kit kjat. Bam jem beit bad ha kaba khadduh kut ka pata kiad. Mynta ka khun kynthei jong u kaba dei na ka jait Lyngdoh, hadien ba ka la dep pule ïa ka high school na Nongpoh, ka leit pule college ha Shillong bad ka shong ha kajuh ka klas bad u khun jong u uba na Jowai, uba dei na ka jait Dkhar. Ki kylla ïeit bad ka rai ban ïa poi kha na ka liang ki kmie ki kpa. Na ka liang ki kmie ym don jingwit ei ei namar la ka jong ka jong ka kur. Na ka liang ki kpa ruh don ki jingwit ei ei, ym don jingwit ei ei. Namar ki kam kpa ïa ki panah. Te lada kine ki shijur ki ïa poi kha, hato mano ban kit ïa ka sang? Mynta ki ïa shong ym dei tang shipara kha hynrei shipara trai syndon. Nga ngeit kum kane ka la dep jia bad kan dang ïa jia lada ngi dang bat ïa ka dustur ai jait kmie lane kine. Hato kito ki khun ana kiba don mynta ha kylleng ka ri Khasi ki dei kiba la kha ana khnang ban leh kam phylla U Blei ne dei ba ïa shong sang shong kha pathar? Haba nga kylli ka mut aïu sang, bun ki batai ba ka dei ka jingïashongkha kulmar khamtam shikur. Lah nangta kim lah shuh ban batai. Ka sang ka dei ka ktien kynnoh jong ka pap, ka pap ka sang. Bad ka pap ka dei ka jingpynkheiñ ïa ki hukum U Blei. Ha ka dustur Khasi ban shongkha shikur ka dei ka sang. Hynrei u Khasi u ong ba ka kham bha ba shongkha shikur ban ïa shipara kha. Te ha mutdur ma phi, ki ong ba ka kham bha ba shongkha shikur ban ïa shipara kha. Te ïa kane ka kyntien nga kwah ba phin da pyrkhat bha. Kane ka jinghikai u Khasi ba ym bit ban ïa shongkha shipara kha ka ïahap bha bad ka jinghikai jong kiwei pat ki jaitbynriew bad kumjuh ruh ka jinghikai Khristan. Hynrei lada kylli haduh katno pateng ngim bit ïa shongkha shipara kha, ym don ba lah ban batai. Don kiba ong haduh lai pateng, don kiba ong haduh saw pateng, don ruh kiba ong tang ar pateng, don ruh ki batai kulmar. Katkum ka dustur Khasi, lada nga shongkurim ïa ka khun u mama, ki ong ka bha ba bud kñi. Lada ïa u kñi uba dei u kur trai nga lah ban kam kthaw, balei kein ngam lah ban kam kthaw ïa u pasan ne u pakhynnah jong nga? Ka daw ka dei ba ka khun u pasan ne u pakhynnah jong nga ka dei shipara trai bad nga na kajuh ka snam, na ujuh u symbai, wat lada ngim dei shikur, bad lada ngam shongkurim ïa ka. Khlem pep kin mih ki khun sang kata kiba ana. Hynrei ïa ka khun u mama kam lei lei. Namar ïa u nga shu ïadei kur, hynrei ka snam la ka jong ka jong. Namar u kpa jong u bad u kpa jong nga kim ïadei snam ei ei. Ban lait na ka shongsang ngi dei ban husiar ha ka rukom shongkha khamtam na ka liang u kpa. Lada u shynrang Khasi u ai jait ïa ki khun sha u kpa, baroh baroh ki ïa pyrshah hana ba ïoh poi ka sang. Lada kynthei Khasi ka wanrah khun pongka thohbraiñ thohpan na ki kpa khlah jait bapher bapher pat, kam lei lei. 12 ngut ki khun na ki 12 ngut kpa khlah jait. Uba ïong uto, uba saw uto, uba khaptip uto, uba stem shñiuh uto, uba ktor shñiuh ruh uto. Baroh ki dei ki Khasi paka namar ba ka kmie ka dei ka Khasi. I pa ïeit, mei ïeit, Khasi ruh kdup ïeit ïa kitei ki khun thohbraiñ thohpan khlem tip kpa khlem tip kmie kha. Hynrei im sngew ei ei. Hato kine kim dei ki khun sang? Lada u shynrang Khasi u ai jait sha lade, wow, ba ki pynrem hana ba ngin ym tip kur tip kha shuh. Lada ka kynthei ka wanrah khun pongka na u khlah jait khlem tip kpa khlem tip mei kha, ka biang beit. Nalor kata khlem jinglehrain ngi leit phah pynbaptis khawai dep snem ne sngi kha ïa ki khun pongka khlem ka jingdon lang u kpa ne ki kmie kha. Hato kane kam dei ka kam kaba sang tam ha ka pyrthei? U Khasi u kheiñ sang ban jer khun khlem long u kpa, khlem khlem don lang u kpa bad ka kmie kha. Don pat ban lait ka jaka burom, ki pynkam kpa noh ïa u paid. Ïa kane nga la lap da shisha ki leh ïa kane. Hato kane kam dei ka sang? Don kiba tieng ban ai jait kpa hana ba ïoh pom u pyrthat namar ba sang. Ki da ong u khla te um dait shuh namar um don khla shuh. Hynrei u pyrthat te u dang don. Haduh mynta ngim pat ïohsngew ba shah pom pyrthat kiba ai jait kpa. Kiba ai jait kmie te ki bun tang ha u snem 2006, lada ngam bakla, ha ka district Khasi Sepngi ki don haduh kumba 13 ngut kiba ïap shah pom pyrthat. Bad baroh ki dei kiba ai jait kmie. Hato baroh 13 ngut ki dei ki khun sang? Ki masi, ki blang bad ki dieng ki siej ruh ki shah pom pyrthat. Hato kine ruh ki shong sang? Jan man u snem kiba ïap shah pom pyrthat ki dei kiba ai jait kmie. Kiba ai jait kpa kim pat don. Haba kumne mano ba sang? U jait kpa ne ka jait kmie? U pyrthat um tip sang, hynrei lada sniewbok phi kum wit ha ka lynti ïaid jong u, kata te phi la mynsaw ne ïap ei. Mynta phin lap bun bha ki Khasi ki buh da ka kyrteng kpa ha shuwa ne hadien ka kyrteng la jong, kum u Aibor H Lyngdoh lane u H Aibor Lyngdoh. Lada kylli ka mut aïu H, ki ong ba ka dei ka kyrteng i pa Hellington. Lada kam long kaba sang ban ai da ka kyrteng nyngkong u kpa, te balei kan sang lada ngi ai da ka kyrteng khadduh, surname, last name jong u, kaba ngi Khasi ngi ong ka jait. Kumba la ktah shakhmat, ka jait ka dei tang ka kyrteng khadduh, surname, last name, ba la buh da u briew ban pynïapher ïa uwei na uwei pat bad ban suk treikam. Kumta kam dei, kam don jingma satia lada ngi ai jait sha u kpa. Don ki Khasi kiba kren beiñ ïa kiba ai jait kpa ba hana ki leh phareng, katba ïa ki khun la jong pat ki buh da ka kyrteng phareng kum u Jero, William, etc. Ka kyrteng te ka jong u sahep, ka dur pat jong u Hynñiewtrep. Don bun ki Khasi ba la kylla Khristan ki da kop sarong ba ki dei ki Khristan paka ne ki Khristan original, hynrei ïa ka jinghikai jong ka kot bah ne ka Baibl kim bud satia. Ki pule jam ïa ka lynnong U Khun ba la Jah, U Khun Sarong Awria, hynrei kim bud satia ïa ka jinghikai jong ka. Ki pule kot bah da khongpong, nalor kata ka Baibl ka ktien kñi kam don satia, don tang ka kyntien u kpa bad ka kmie. Ka hikai ruh ba ki khun ki dei ki jong u kpa, ym jong u kñi. Katno ngut ki Khristan kiba bud hok ïa kitei ki jinghikai jong ka kot bah Baibl? Hato kane kam dei ka kam sang ban shu kam ba ngi dei ki Khristan paka khlem da bud ïa ki jinghikai jong ka? Ka mut ngi dei tang ki Khristan wieh ler. Keiñ noh, keiñ. Ynda wan lyngshop slap la khuid lut ki ler Khristan. Ïa kine lah ban khot ruh ki Khristan lamler, ki Khristan shukor, Khristan jler, Khristan jylla. Ka Baibl ka hukum ba ki kynthei ki dei ban riam don burom bad tap khlieh. Haba leit sha ïingmane kim dei ban khap shñiuh, hynrei mynta ki kynthei ki la ïaknieh lut ïa ka hok ki shynrang. Ki khap shñiuh, ki phong da ka patlun, paw dur, paw doh, paw sohpet, paw lubang, paw kpoh, paw ksoh, haduh la i sait met ban peit. Shano kita ki kñi bad ki kmie bad dustur? Ïa la ki para ki pyrsa kim lah synshar. Kata ruh ki tohmet ban aiti noh ïa ka bor synshar ha u kpa. Lada ai noh ïa ka jait ka khong sha u kpa, kum ha ki por hyndai, u shynrang Khasi un sa don bor ban synshar halor la ki khun. Ym donkam shuh ban leit khot ïa ki kñi ban sneng ïa ki khun jong u. Bad nga ngeit 95% na ka 100 ngut na kitei ki kam sih kam sang kin ym don satia kumba long mynta. Katno ka jingsngewpoh ban ïohsngew na ka shyntur u longkpa Khristan Khasi bad dustur rim bad thymmai, uba ong, nga te nga dei tang ban psa ban pynheh pynsan ïa me, ngam don hok satia ban sneng ban kraw, ngan sa leit khot ïa ki kñi na ka shnong ba kin sneng kin kraw ïa me. Wow, ka dustur aïu kum kane? Don hok tang ban psa, ban sneng pat ym don hok. Hato kane kam dei ka sang? Te tang kine, nga ngeit ba phi la sngewthuh.